Ban bu jingken mau halor ka jingyat lenti ba ar pulai snem jong ka seng samla Katolik ACC Parish Bernihan ki samla ka nega parish ki lapan long dak sportsmate na ka benta ki samla jong ka tega parish. Ha ka nega sngi jong ka jing sedang ya ka nega sportsmate lawan ban peli perda dau ba Leandar nong shili ubri nong elam jong ka seng RBYF kumu assistant secretary ha ka jingi don lang jong lengdo so blei ufadar Anil kumu sumbut kongsan nang tau samla ajoy lengdo ubri presiden ke seng samla parish ki riurang ba kentup ye ki khon samla jong ke parish 4 kiwe ha ka nega sportsmate la penlong ye ki jingi lekai baper na ka benta ki khon samla jong ke tek parish ka balong kum shi benta ban peniajan ye ki jingi de jong ki khon samla ki ba om ju khampoi sha ki ying bakentang jong ublei bat lang ba jong ke nega jingi kendu jong ki samla jong ke parish kalong kalat ye ki banjan sha ka jaka shakri blei bat bakin yoru ye ki jingi selok lak ba ka jing duai bat ka jing selok jong ki nong ilam ka seng samla parish. Uba Leandar kumu kongsan ha kaning sngi ulong bakum ki samla ka parish ki badan ka jingkit kli na ka bentaban peniat ki kam hapo ka balang ki deru ban long gonok sa da ka jingim jongki syagi wipat ki bapet ye ki bat ban yo amat ki pateng ki banwan ya ka lawai ka bagi samla ka menta ki ladep ban sandur. Ya kene ka seng samla jong ka parish Bernihat la seng nadu usnem syahjar khandai spa khandai bat hapo kene ka parish ki don hadu Henry poh nyau teli ki balang shenong ki ba kentup ye ki lai pusau teli ki balang shenong ki badon ki jaj penriu khasi penar bat lai plai teli pat ki balang shenong ki badon da ki jaj penriu garoh bat ha kene ka sports meet menta usnem ki don hadu lai poh teli ki balang shenong ki balawan bani syem mentah. Play. Halo. Nak tempat isi pipe ba? Bakwa balik yang kapit, kadang satu seliang, yang podium, kadang ka aero shooting, fishing pole drink, ring throwing, balon blasting, baka arm wrestling. Dan nak tempat isi pipe ba? Ada di kuat dari nakai. Lah, Why? 10 minit? Kisamla Lada kisamla Kimsim jingkit kli kum kisamla Menta Syana kan poi Kalawai jong kari bat kajai menriu Kisamla Kibakan thup Ya kisan penyo syunang Jong kabalang Katolik Lada pimsim ya kajingkit kli Mafi kisamla Syana kan poi kabalang Syana kan poi ka Shenong, syana kan poi ka Paris, bat syana kan poi kalawai jong ki kun samla pateng la pateng. Dei ka jingkit kli jong ki kun samla, kibunun ra ya ka jingkela, haman la ka benta, haman la ka por. Nga jimut, bat nga kan turu bak ki samla. Kentup ya presiden bat jenas ketri bat ki member, hapok kane ka grup ka jong pi. Ba kum ki samla lidar kini benlang ki samla ki bakhut ki samla ki basbun bat ki samla ki babat ya ka hok bat ya ka jin sisya kan benwara ya ka jin kala hapo karibat ka jai benriu kadai ka syong hakti jong pi ki samla kadon ki bang balada kimi ka jin bam so thu jin mot de ban odno bat ban bredno ya ka jin slow omday ya kajinya day lada kami kajimam sto jinmut hapo ka kanhan ke jongpi
day ban bread no but on no but day ban bread lane ban on no ya ka jing snow ka jong pi kun samla hang nei ngidon ka football kawan ra sibun kikam kapakan top kapanang kong kum kajinya day bat kajinya teli kajinya day bat kajin teli kadai kapang kajong pi banwan ra yakin ki san penyo teli ki seng samla shnong hapo kakenhun jong ka seng samla paris ngidon hang ne ka football nalor ngiwan ra ya kajinya day kajinya ngidon rut ngidon kamro ya kabam ka ai bam kene ka football ka ai kam ai jam nang ta ka ai ro ka jingkoi ka jingkia bat ka bakhadu kane ka football ka ai ro ya kanam ka burom Pangi penlong mendakasi lane ka sports meet jogi samla kalong kum sibenta bandrake ka jingdap arpulais nem jongka seng samla asisi parish bernihat kabala seng haga arbu khandai terik ubunai bapra khandai spa khandai bukhandai kane ka jingila kai kadai tang ka ba arsingi bat ngi penkut ia kane ka jingila kai dak babu ya ka dancing competition bat ka singing competition ka bansalong hapo parish kajing temu bang ibu ia kane ka tournament kalong kum sibenta ban penseluruh ki para samla ban kiu syaprang ki sports bat bakam kong san kalong bentili hapo snong hatau bat kabade bat kam blay namar bun ki samla menta kila sedang menjengai no blay kajingop jongki haki social media kababenta bat ki kam sngoba perthai ko bunjai te kum si benta bentili hakabalang snong kaseng samla asi parish bernihat kasim nakane kasenjam lenba kine ke jingele kai benteli yaki para samla namar ka sports kadai ka wai ka benta ka baki kun samla ki jiu sultanat banyela kai hagajuk ka bamenta